ïaid beit shakhmat ka festival kaba la long hapoh ka jylla Mizoram. Ha kaba lyngba kane ka video ruh phi lah ban sakhi ba ki paidbah ki la ïa risa, ki la ïa kmen, ki la ïa enjoy sngewbha hadien ba ka festival jong ki kaba la long hapoh ka nongbah Aizawl ka la ïaid beit shakhmat khlem kano kano ka jingpynthut na ki bor jong ka mariang lane na ki bor jong katei ka jylla. Kane ka festival la tip kyrteng kum kata ka Winter Festival 2023, ba la pynlong ïa kane ka festival hapoh ka madan football stadium kaba don hapoh ka nongbah Aizawl hi. Hynrei lada ngi peit pat ïa ka festival kiba la dep long hapoh ka jylla jong ngi, ha baroh artylli ki jaka, kata hapoh Bhoirymbong bad kawei pat shapoh Tura, hashwa ba ki festival kin sdang ki la shah pynthut shuwa ha ki bor jong mariang lane la don shuwa kino kino ki jingthut kiba khlem lah ban mutdur. Kumta kane ka festival hapoh Mizoram pat ka ïaid beit shaphrang bad ïa kane ka video ruh la share da ka Mizoram Tourism.